ai ngồi mi cô thoại cái chừng lòng dài này cái cho mi cái chim cái chừng cô thoại hấp bánh buồn cái chừng cọt cho cái chừng em hấp bánh buồn cái chừng tu na cô thoại hiện nay mi bên y mi bên bao cái chừng lòng dài này chừng cô thoại ni ai ngồi mi cô thoại cái đó nó chừng cái đó cái chừng ngồi mi apply cái mà mi bên long cô thoại cái cooler cái cho mi cô thoại cái mà long oi but amen apply cái cooler cái cho mi cái bấm chuk hella cô thoại but hani shisha cô changi yang cô thoại đây ta là cái ching snake cái trong mi cô thoại but đây ta là cái cooler cái trong mi cô thoại cái thiên cái trong mi cô thoại oh hallelujah cái bấm chuk hella apply amen hani cái phong ile ban roi cái jing right standing on the promises of God yang scam cái cooler cái trong apply amen hallelujah amen shisha cái thiên trong apply cái cooler cái ban cái thiên cái trong apply cái lagi bấm chuk hella yang scam haki kular ki chomo play hallelujah standing on the promises of Christ my King through eternal ages let us praise his ring glory in the highest shout and sing standing on the promises of God standing on the promises of God my
Tengah duai. Yang ngui meu try beliau kepaji apa pening. Melong ublay hadu mentah. Bagaimana syong agak ket, bagaimana sensyar bami. Na try ublay me kami seperti menyui ki baro. Ame kami ru halo jongi ki kon jome. Yang ngui me try nama ki jing bah ki bam melaban Yosua agak jim ka jongi. Long belakar kui ka keteng ka jome. Agak keteng ujis long pun emi duai. Amen. Nak bentar ki teens ki aku apa ong ki kena dan ki children's ki layo ki kam ki jong ki children's kam. Ang ta na duk men singi hadu kasih belah syai pat de ki layo ka kam ju kena samla youth kam. Dengan ngai scam how Oktober nu snem mentah 1 how Oktober ngin don pat de saya ka kit saya ka teens kam. Nam tak teens. Hallelujah. Kita berdoa bila ada teens. Naduk kat lai snem sheneng, haduk kat kendai. Ai tap ti bajam show try. Ngin sale kata, ngal aku lari pi bangin le akum ta. Amen. Ai ngu yo blay, ya kejing bha ka jong u, ya kejing kraw ka jong u blay. Mlaru klem da ya thu chepi. Ya ka we ka kambo blay ule. Kata kalong bah, hari ni tayo bela dep. Don we prabangai, na pot ten ring. Kila ja ka kali jong ki la banyeng. Tale yang sene hani baki bana jong kenyo i, ale yang sene. Ali si bana jong kenyo i marba. Nomor kedua ke porkriat nganum sya iki bikin ai testimony hari kan share tu mga nomor ba men hakata ti obla dep kan ba kedang le ye ki kam ki jam jong ki sebhoi la don ba tu ka kali ka jong ki haba kila pentip ngila duai bala le ki kam ki bedan breman le nyai yo blay bala yo biang ke kali. Hallelujah. Amen. Klavan song. Amen. Kumno ngin la ban klem ban chu set klem de tu ye ke jing bha ke jo oblay nama kata dau ngai ngu yo oblay ja kat kali bat shabi bat kot basla bat na do shalong te henry habala duai ke jing sep ting yo oblay ngai skem kalawan haki tu ginong tu kila no ke kali hagwi ke jaka bala yo biang ye ka. Amen. Hallelujah. Angu yo oblay Dengan aku blay piru ki kun ki jo blay ki bahang ni kesngi le si la the day ban jit ngin jin dra jit ban don hayeng nama ka de ka si ka khriat dan rei pi jit ban don ka yeng ka jo blay ba ngai skem o blay un kur ku ye pi de ka e ka bang ka ban kren han ni ka si man ta ka long ka ba penlong yang a ka ba kta yang a Kedai hak away ke step, kami tu immediate adu mentah. Kedai hak away ke step, kalau bagi dangdon hak kamera, immediate iduai. Bahkan bagi dang duai, yang tak jing duai. Hikentian gibi ikren show blay. Kahit yang ada nut jonga, bahkan penlong yang a, bahkan syong ban perkat. Ban pen kre ka sermon nakata ka ba i duai ngam kwa batang ki kat tu kan ngut kin yo sngo ye kan ka sermon na wakta daw menta ka siya kwa ban kre ni ka sermon ha ba baro na preng jongi ngin yo sngo ye kan ni ka kubor na ka tin ka jo blay but na makata daw nga karpat yengi wala ka dei ka singi ka ba kriat tungin i no iksuki ki ba sa jongi Nginya yang ni kerja syong jongi, nginya pulih Bible, nginya pulih ke Bible. Batungin pulih kita bon kita khot, nginya pulih ke kitab Genesis. Kalau menengkong nginya pulih hadu art pausau teli kita khot. It's a long reading.
jerong baban puli. Tunya puli lang, barok ibara Bible. Kita sejrong ong yang rimat bagi adon sejrong kita suka yang siu. Ngenya puli ke tin ke jo blay ha ni ke sngi. Kitab Genesis kalau nong menengkong dekat nengkong hadu arpo sao. Lalong ready na Tunya puli, ngenya puli ngenda pusan bah. Nganong way arlai. Kibam jura Bible ru sengobha wan jeseng. Lain no kibaduna khmat temali iruem. Tenrei kibadang biang ki khmat. Ra laga Bible. Bad nga kerpat ru ba mdei tang dei mobile. Hanrei daka Bible hiban ra. Kenapa pinyo ban mak ki ba ipuli nakapos kapor. Tunya puli hang ni kapor ngan nyong way arlai ngan puli lang mo. Way arlai. Hakaban nungkong ublay ula tau ika beneng ba ika kendeu. Bad ka pertei kala long ka ba klemdur ba ka ba suda. Bad ka jingdom kala long halo ka khmat ka jing jiliu bad umen si ublay udah ki halor ki ngami asyo ki surjong pi. Come on. Tongin puli na kadu ka dekot ka balai. Hadu kada khot kaba khatar kin puli ki bana jrong lai hadu khatar puli ki bana jrong nang ta khalai hadu ar phusau ngin puli mengi ki ba shong sepo khana bu yu alang baro to puli ki bana jrong lai hadu khatar we are lai tang hadu khatar mo. Amen. Hallelujah. Kublai shibun ki bna jrong nang tangin pulingi ki ba shong sepo nadu khalai hadu arfo sao. Nadu khalai hadu arfo sao. Tongan ong we arlai
Ngayon asal tak kasur Pastor Dani. Amen. Ong bat nga haleluya. Pilaban syong hanga jing don ka joble. Amen. Ngakwa ban pentip ani kasi kawi ka kubur babha ba kata kalong ba. Kat kum ka ji thu jing Elder Smith. Ibawan ban kren ha yut kam na po Arunachal iwan ban kren yut kam iwan ha fun riu menin fun yu la lek no. Yo nga dadi ni bangi haban lek no mam takasin pen skem ni kawi ka balang. Hang te hapo kajaka ka be pej mai ai ngu yo ble ka balang kaya syakmat. Amen. Haleluya. Pika jingkali kalong balay bang kwa yang ngi bagen puli yang kini kita khot ki babun kan ni. Balay ngi puli ni kita khot ki babun. Kadau kalong namar bang kwa yang ngi baro bang ngintip. Ba habau blay utau ya ki ai baro akapertei. Lain no tanya ubriu. Upendon kam de keti bada keti. Reha bau blay utau ya ki ai baro akapertei. U syukren. He just spoke a word. Ngam tip la da don na preng je pi la mak ne em ya ki du kentim la pulimentan. U blay ulaong. Ublay ulaong kemudian ublay Ukraine. Padahal ublay Ukraine kiai baro kilalong. Just by speaking his word. Baro kilong. Ukraine ngiyoi kasngi ubnai ki klur. Ngiyoi ye ki lom ba ngiyoi ki lomret ngiyoi ki them ngiyoi ki duriau ngiyoi ki dokha ngiyoi ye ki plang ngiyoi ki ding ki se baro kini ki bangi ngiyoi saudong jongi ubleu klem thau na ke ru hakata ka por khaba uthau kini baro khoj mdon watang upui ndani eru em. There was nothing means nothing. Hanrei ke egbo ble ule kalong, he just spoke a word. Ukraine, but ki eke kilalong. But naman kata daw hani ka sngi. Balay mga kwa ban kren ni ka kubor. Kumaong ipi. Kaba hit ka daw nuot siya nga pa nga siyoto. Bangi kum ki kon ki jo ble. Om tang iwe bat ar bat langut nang deh keleng sedong ngidon kamban yo ai kan ka jing singu thu bat kata kalong ngidon kamban yo ai ka jinget hau blei yo ai ka jinget hau blei yo ai ka jinget hakaktien ka jo blei namari ka ka bau blei Ukraine kiba ngio singomentan bala puli baro kibala ngio i bala long hakapertei kadai tang dekat bau Ukraine. Batku ki khun ke jo blay, ki ru ki bau blay ulak keren, ki bompat laba, ki bompat sebelah pendep hadu mentah, tu ngej kem bakin saja. Na bau blay un pendep kita baru. Habau Ukraine baka sngikan long, ka sngikan long. Habau Ukraine bagi keluar ubnai kin long, kilalong. He just spoke a word. Yang yo blay na kamta way ubri orang ba sispa. Kat kum ga gospel ka jo Matthias. Bangata kalong habau syakri jo ulapang sabanyap. Ulay kendo ba Jesu. Wong ba syakri jo ngau don hakajing tiapang bon sayap no. Singobha. Ban pen kya yo. U Jesu wong nganwan shiyeng jong me. Handai utau orang ba sispa. Ubam day ubangay wong yaw Jesu ngamlo ubabit ba menwan haying handay syukren just speak a word syukren bauta usyakri janga onyok ya kuki khun ge jo blay ngin yo ga ni ga jis go thu how blay
Padhagaktin kaba im ka joblay. Bagi aka baro ki ba ublay ulang penlong ki bang iyo imenta ki day tang da ba syukren. Bagi aka baro ru ki bang empat yo i. Hari ki ba ulah keren hakaktin ka jo. Larang empat yi imentaru ngin sayo in mau day ujoblay. Ong badnya haleluya. Namak tadaw singap kakting nga joble ka ong gumni haga kitab sam ka balay pulay khot ban riu nyo prabat khandai singap ngan pli manganang ni sam lai pulai riu nyo pra khandai ngan pli manganang ni de kaktin utrai la thau ki beneng badya upai ba jongki baro da ka jing persad ka sentur jo Ulum lang yaki jong ka duriau, kum ka kenton. Ubo tengkai yaki jing jeliu, haki yeng jingkan siau. Tu ka kendeu baro kan siap ting yu trai. Tu ai begita baro ke basyong ha ka perthei ken siap ting yu. Ka igadau, ka khot ka bakhandai ka jubab. Naba ulak kren, ti ka lalong. Ulah hukum ti kala ne scam. Ukren kala long, baulah hukum ka ne scam. Balai ba kren ngani ka subject. Kadau kalong bak ngara trang na du ka do nuot jonga. Baki kun ki joblay. Ong tamangi hang ni here keleng sadong ngara trang ba mangi ki kun ki joblay. Ngin yo ya ka jingyet hoblay. Bahaga ktin ka jong Baiki aka baro bau blay ulah keren. Kibalalong kila dia penlong. Bari ke bompat penlong. Ublay un pendep ye kita baro syua ka jingwan ka jo trai Jisu. Ong bat nga haleluya. Kuki kon jo blay. Compare ke bang yo i sao dong jongi. Compare kijing kijing jar ki bang yo i sao dong jongi compare. Andre ke ka ba ublay ukren. Kin sawan urlong baro. Ma ublay de ublay ubakla. Singap gaktin ka jo ublay ka ongkom ni. Kitab jingken arfulat khot khat khandai. Ublay long ubriu baun lam ler. Hen lemni ukon ubriu baun kalaga mut. Udah buai ke jingkeli. Ya ka bau loong unom le. Lani ya kata ka bau lakren unom pendep no. Kata ka de ka jingkeli ka bau Moses ukeli. Bau wong syua kum ni, bau blay de ubriu kelah. Hare ublay ulang ubam kelah. Nama dia kata kaba ulakren unle. Bar un pendep ru ya kata ke bau ulakren. Barhaga kitab, barhaga citi, syaki Hebrew riu khat khandai. Kaktien jo blay kong nabakalong kabam la ya ublay ban lam ler. It is impossible for God to lie. Namak tadaw ko ki kun ki joblay. Nga kwa yang ibaro. Bangin yo ya ka jingej. Put your trust in God. Kumlarway man ni. Standing on the promises of God, my Savior. Standing. Yang skem hakit kular ki jo utray. Man ka por ko ki kun ki joblay. Le siya bang ipuli kaktin ka joblay. Iyo isibun ki jingkular ki joblay bola kular ng tajongi. Hoy don ki wala pendep. But bun ki bampat pendep. But le si ngikeli ni ki jingkeli. Hatu kalong si syamo try. Hatu kalong si syamo. Kumamemaong. Lani ka way pa ka jingkeli kalong. Lanu try men pendep. Lanu try ngin yo i ka pendep ka jome. Kuki kun ki jo ublay ngap ha. Da shisha ublay un pendep yala ka jong kaktin. Nawa ulong ublay ubam laban lam ler.
ni syakri yo tau blay Sngap ka iba kaktiin jo blay ka ong haka kitab Habakuk nanong ba ar dukhat balay ka ong kumni nabakani ka jing itu pau le ne kata ka ka ba blay la kren ki kentin ka ba blay la ai ba ki pen pau ba blay ba pen pau nabakani ka jing itu pau ka long pen ban ka por ka bala bu don ka por ba blay la bu ban pendep bat ka pen kloy sya ka bakut sngap ha bat kan om lam ler la kapan slemru to ap yaka kay gadaw nabakan poy siya kan om pentut kuki kun ke jo blay ki ay ke bo blay ula kren hagaktin ga jo u blay un pendep kita barokot ong bat nga hallelujah la kapan slemru ni don kapor ikan mau kaktin jo blay ka ong He makes all things beautiful in His time. Upenong itanat igi ke baro hagapor ka jo ublay. Na magtraw ngini ay ab. Ya hagapor ka ba ublay un pendep ikita baro. Tamakaway ka long ba ngin kat mau kumaong ipi. Ba uta ublay ubataw ka beneng ba ka pertay. Bagi ai baro ke bang i saudong jingi bat ke bang imyo iru utau da ka ba usukren panamak ta daw yaki ai ru ke ba ukren hakan ni ka tin blato ke bang ompat la pendem ngin yo i yaki ba on sa pendem ma ulong ublay ubam la banam ler ngiket ma no ka tin ga jo ublay ngiyo i Nakakitab Genesis kalnong balay. Hadid ba ublay lataw yaw Adam ba kaim. Ulabu iki kakper Eden. Bayikan mau naka Bible baw Adam ba kaim kalala pop yaw ublay. Daging syapan syoy haw setan. Ubawan hakadur ka jaw beseng. Kalnong balay ngiyo iba ublay uong yaw setan. Usembay juga beriu un penluwet ya kaklik ka jaw me. Ublay uya tulpa ya kajingka ya u Jesus Christ. Wa usembay juga beriu. Ba ublay u kemilinti ba ublay ulat don lepa ka plan hakabay u Jesus unwan ka pertay om lang ba u beriu. Om lang ba u sembay beriu. Hanre naka beriu. Kaba deno mesemukuy. Bale makata daw ngiyo ike ka baja kalong. Nadu kata ka por ka ba ublay ulakren. Kinoy tulpa kila ap. Lano ba kataga por kabangin yo i yauta usembay jong ka briu uban wans ka pertay ban peluet ya ka kli ka jo setan lano ganja. Kinoy tulpa kila ap kataga por hanay kim yo i ya kita ki eke. Mabalik la slem palat hadu saw hajasnem. Ka shimpor baublay un pendep ya kata. Hanay Anda dap saw hajasnem yau Jisu lakha naka Mary. Abangi dakshne braki ya ka jingwan long briu ka jo try Jisu. Ka jing sedang juga jing im ka jo Jisu. Don kibig ba sa tu bakala. Ki perkhat ba ka jing sedang jong ka jing im u Jisu ka day on da lakha ya u. Ku ki kon jo blay u Jisu dan ka jing sedang, dan ka jingkut. Nadu syuaban ka ulah deblong. Ong bat nga haleluya. Nadu syuaban ka ulah deblong. Nama ulong na bom jukut, ulong syadu bom jukut. Reka wei kalong bauwan ban shimnya ka jinglong briu. Ban yat na kamta jong pi, ban namta jonga halo gading penaban pen im yengi. Kinong tulpa ki habanap hadu saw hajasnem. Nakataka por. Kabau blay ula kren. Ba sembah juga beriu un penwet ya ka kli ka jo setan. Nang tangi isu syu nakaktin ka jo blay. Ui sayaw ya tulpa. Katkum kaktin ka jo blay. Naka kitab Isaya kalnong bakandai.
Kan khot ka ban riu. Ka Bible ka ong kumni. Singap ha. Isia kendai de khot ka ban riu. Ketia jo blay ka ong ni isia ong namar hangi la khayo khun la ayo khun hangi. Tiga jitin syarkan long halo ka terpeng jo u. Baron khot ka kerteng jo u ba pla unong sela u blay ba krobor u kpa bam jukut usim ka jingsuk. Isia we tulpa ya ka jing khayo jisu. Nrayu haban up hadu nyau spa snem gerta. Hadu nyau spa snem. Ba kata ka jiu tulpa ka jong Isaya kan wanja syaka pertei. Ba ni pulisyu syuru. Ni pulisyu syuru na kaktin ka jo blay. Nyo iba wepat diru unong tulpa ubaka kerteng jiu kalong umaika. Hakal nong kabasan kadekot kabaar singap ka ebo maika ya tulpa wong Henry mapa ka Bethlehem iprata la palong kabarit hapdeng ki hajar Juda napa ken on mi hanga way uban long unong sensyar ya ki Israel ubaka jingmi jo kalong na menhendai na do bom jukut umai karu ulai tulpai ka jingkayo Jisu hang neru haban up hado nyos pa snem tam ban kayo Jisu tang bakawe kalong kamper ya kapor tang baka jing pendep kawan beng nama kata daw hakaktien jo blay Galatia saw bat san ka Bible ko ong on dalaja kaya kababyang. On dalaja kaya kababyang. Ublay ulapa ilaw jong ukun jong u. Ublay uap ilaga jong kapor kukikun ki jong ublay. Nama kata daw. Yaki eki ba ublay ulasna ulata ulapenlong daga ba syukren ladap long. Bagi eki ba ulakren ki bompat long kin saja bat kin sawan urlong. Naba ulong ublay ubomla ban lamler. Ngikan mau syu saka way di kap nga ai kiniki illustration nga ai kiniki story syangi ki khon jo ublay bangin yo eke jinget ho ublay. Ngin yo eke jinget ha kaktin ga jo ublay. Ngikan mau ba ublay uong yaw Abraham. Haba ula khot ni uban mi non to kasnong jikinong mani blay tao. Ula kular ban penlong yaw u. Kata nakajat beri kaban mi nu ka bakraw. Hanrayu Abraham uhaban up hadu kumba ar pau san snem gerta. Kapor kumba banong. Uhaban up hadu kumba ar pau san snem. Ya kata ka jingkular ka jo ublay ban pendep hau. Baleng ba kini ka ar pau san snem kat bau Abraham udang up ya kata ka jingka yau Isak. Dan sibun ke jing pensoi kilawan. Bat kam tam naka lok ka juu kasara. Ikin mawi ke beja. Kumno bagasara kalapa ayu banyo kun na kahagar. Kuki kun ke jo blay. Hanreng yo ipat baka ege ba blay uong. Yau Abraham uong nganum jid yau Ishmael. Nrei ngan ai hame yo kun yo bangala kular. Nama kata dah ublay jongi bangi sekri kuki kun ke jo ublay. Kamper la kalong kumnu. Tu nginum page ka pertei. Nginum ong try balay kalong kumni. Try ke ega banja ngimla ban tip ngimla ban sngoto. Hanay kuki kun ke jo ublay nga kwa ban oyengi tungin siya ni abe ho ublay. Ulong ubom la ban lamler. Ya ke ega ba ulakren un pendep. Ya kita baro. Kat bakum balatho haga ktien ka jo ublay. Kuki kun jo ublay hagini kisngi kat bangidang up ya ke jing pendep ikita ki ba ublay ulakren hangi. Lesi kala banlong ya ke eke ba latho ka ktien jo ublay. Ba lesi la bandan na preng jongiru ki ba yo ya ki jing tulpa ki balong na kita ki genuine men and women of God. Mdai ki jing tulpa ki ba shwan na na Hanai ke jitul pa ke bela wan na ki brio ke shisha jo blay ba blay ula ai shapi
Wat num kuslai. Lada ka dega ba sishaba bleu la ai happy. Ba kita ki breu ki dei si shak chakli jo blei kin wan urlong bat kin jabe. Kin umla ban suja no. Ikan mau ke ba ja nak ta jongi ki ba dang join haka balang katukan esnem. Nilai tu on ringa ko ban pen kan mau. Ba tu ko por ke ba wan shakli jo bleu apostol Haridas. Ngimpat don watang ka ying. La jong ru bangin long jeseng. Hanrei haga jing hapdeng juga jing hikai. Uai ke jitu lepa. Wangan ai pi ke nege building. Bangin ai ki wei de ki building. Ilung poi haga lungo. Kumnung inyo haba pisar ngim don. Hanrei namar baka de ka ktin ga job lengi up kumba shi post nem. La pendep ya ka. Ong ban nga hallelujah. Nama kata kadau kaktian jo blei ka ong Habakuk la puli meni. La ka pen slam ru up ya ka. Na bakan jabe. Na kata dau ku ki kon jo blei hakini ki por kat bangin dang ya ka lenti jong i ban yo i ki ji pendep jo blei. Om tang ite ki personal prophecies. Hane kam tam man pendep no ai kita ki jingkular u blei bara ka Bible. Yo ka jinget ho blei. Wanum kuslai shania be ho. Na ba ulong ublei bomla ban lam ler. Tungnya pelibat ngangin yo i. Ya ka jinglong ka jong Abraham. Ya ka jinglong ka jong Abraham ya ka attitude ka jong towards God. As he was waiting, kat bau dang up ya ka jingkular ban pendep. Ka ka attitude ka jong Abraham. Sha ublei ka long ngap. Haga ktin ublei la tho, haga chitish ki room, kal nong basawan puli ki kat pra terter. Uba klem ka jingkermen. Balay bo klem dan jingkermen shu. Uba klem ka jingkermen. Penban ulang ngej haga jingkermen. Ya kaban jalong mau kpa iba bun ki jait meriu. Kat bakum kata kabala kat bakum kata ya kabala ong. Kabamut kabujitul pa kabau bleu la ong hau. Kum tau sembai jame unlong kabai ka ong hang ni uba klem ga jingkermen. Namaru haban nab hadu arfo san snem. Mentau la don shispa snem. Wahabo pej seladi dan jingkermen shu. Habo pej sekalok ga ju ka sara kam don jingkermen shu. Nama kata ka dau ka kti ga jo blei ka ong uba klem ga jingkermen. Dan jingkermen shu. Hanrei ungej hakata ka jingkermen. Kadukar bakal kendai badaka ba ulong bam telot haka jingej. Ulong kabamut ulong klan haka jingej. Shim la nyeu yel ka med bakal kelat dot no. Haba ulalong jin shispa snem karta. Hanrei kata ka jingkelat dot no ka kepo ka sara. Ka ikadaw. Namakala don hadu kandai po snem menta. Dekat bar po, badaka ba ukmi ngap ku ki kun jo blei. Balai udon ka jingkermen wat hapneng ka jibom kermen. Habo pej seladi don jingkermen shu. Upej ka saram don jingkermen shu. Kibriu kim don ki yoi medically, scientifically. Le kren ka long bej don jingkermen. Le sila ka degung ki por menta ban lej ki doktor ban ong idang lade man yokun. Ki doktor ki nong bej kekamkai sudah. Mdan porshu, mla ban yokun. Hane ngap ka ktieng ka jo blei ka ong dekat bar po. Badda ka bau kmi ya kata ka jikular ka jo blei. Abraham wala pneng karta ka ba shispas nem. Dan jingkermen shu mereka Bible kang ukmi bet chiki kular ke jo blei balai number bau blei habau kren ya ka perthai beraka wela thau tang na bau shukren. He just spoke a word. But udai ru blei ubamla banlam leer. Ong batnya hallelujah. This is the God we serve. He is our Father. Udah ublay bangin syakri. Nakata daw ka Bible ko ang dakaba ya Abraham om shimla pen kino yo.
Wat habo yo I ka jing telot ka jing sedot na dong syadong. Reka balu ka ong badah ka bau kmi ya kata ka jing kular ka jo blei. Shim la lengo artetin, shim artetin. Deka jing bom ngej. Hanai la pen klanyo hakata ka jing ngej. Udah pendan buram yo blei. Dekot ka ba arpaway. Habau la singau skemru, singap ha ni kentin, singap ha. Habau la singau skemru, bakat ka bau blei ulala kular. Udon ka bor ya ban pendep ru. Ong ban nga hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Udah ngej skem bau tau blei. Ya bola ai ha gu jing kular. Ulong blei ubala ban pendep. Dekot ke arpo lai hadu arpo sawi ni puli. Kani kalong na kamanta jongi ki kuon jo blei skap ha. Kabayu ko nrei shim na tho e ka tatang na kamanta jo u. Ya Abraham tho le Yushu ikita ki aka. Nrei skap ka dekot ba saw ko ong. Nrei la tho na kamanta jongi ru. Ha ki ba on sanyeu ya ka. Ha kita ken ki ba ngej ha u. Di ubala penmi pat yau Jisu utrai jongi na kibayap hauta ubala ban penmi lara ublei ula ban penmi pat yau Jisu na kibayap lara ublei ula ban abiang ka jing im hau ni u Jisu bala yap ban penmi pat na ka jing tep tungin yo ka jing ngai ula ban le ki baro what ye ki promises ki prophecies ki bahangi le si kalaban long ala biang fikat tu la biang ngala ap la kata kamja ai ba men takasi kin im biang ki promise ki jong blei kmi lenti biang syata pe biang le si la da pila duai bras kata bakita ki jingkular jo blei kin ja ha ka ji im jo pi pila duai bakita ki prophecies kin wan ja ha ka ji im jo pi pin yo I Lesi kalau nam ta jompi, kalau malong lagi kun, kalau malong hakinu kini kita bentak parau jepi, lah apa kimja, haka jinglong jengim kibringi telat no. Lah biang kat tungim dua isu, mentaka sipen ke biang, dua biang, namar bangin yo I bau blei unle kata, lalu lah penmi pat yo Jisu ni kebayap, ulaban le kata, ong batnya hallelujah. Dan saut liki ki bawa Abraham ule hak ni ki arfusan snem kat bodang ap ya kata ji pendep no ya ki jingkular jo oblei kloi no ka singi ka bakriat kloi saut liki ka benang kong ngap ka iba ka ktin jo oblei ka ong udon ya ka jingkermen wat ha pedeng ka bom don jingkermen udon ka jingkermen Wara pedeng kajing bom kermen. Mdan je kermen syu. Hare udon kajing kermen. Kermen haladi. Kermen hakasara. Kermen haki situation around him. Kermen hau ta ubla ai kektien. Ulang ubom jukala. Lejongi. Kabaar. Shim lalong telot no haga jingay. Complain yo blay. Tnom yo blay. Wat habaw yo iladi. Baw lalong telot no. Ulo iladi. Ila kajong kalalong sedot no. Kunyum hau blay. Complain yo blay. Ngej bet hau blay. Baw laban le kata. Baka Bible ko ang shim la kalalong ubat telot haga jingay. Kaya ka daw, balebo Abraham telot haga jingay. Na maka Bible ko ang bau dangay, bau ta, ubalaay ka kitin, ulaban pendep. Amen. Ang bat niya, hallelujah. Ang hallelujah. Pertajam si, ang hallelujah. Kaya kibla yap no, kinjaim no, hanadu ka negasngi menta. Ang bat nga hallelujah. Lesi don na preng jepi ki kun jo blei. Kiba shwaban kut man tau snem nga ai ka jiu tu lepa.
Swaban kut mentaus nem le sidon ki ek ebo blen pendep no ek ebo lokular hapi. Swaban kut mentaus nem. Ublen pendep ya kata. Hagajim jopi. Badan apdeng jongi. Kibala ap kermen ki ebo blen pendep. Penkhe lopa. Namar bala kumno. Hau ni usnem wan. Pinyo ida ki jongi kamat. Ya ke ebo blen unle hagajim jopi. Na waktu dawat num long telot no. Shania be hau ble. Ulong ubala ban le iki baro bola ai shapi bola kular yapi. Manang taka basau kalong. Hapdeng kita ke jing up ke bau ble Abraham ula up yo ble. Ban pendep iki kular. Kemau ipi meni. Uklem kanyum yo ble. Uklem artatien. Uklem telot haka jingai. Reka bailu ke ong. Udah pendan burom ya oblay. Buna pneng jongi. Kibrio ka portei. Habang ni ap. Ki kita ki bang filanti banja kimja. Bon singit lot. Bon singit knyum. Ban bon singit la ban pai din no ru. Hande ka Bible ka ong Abraham. Uklem pai din. Uklem telot. U ap bait. Ban nama kata daw ka Bible ko ong udah pendan burom ya oblay. Tugin pendan burom be ya oblay. Haga jim ka jongi. Ko ki kon jo oblay ka bakadu. Haswa bengin se penwai no sakat to ne por. Komo pi mentan habangi pai saudong. Ngiyo i ki bajai ka. Yang i ki bangai. Dang hai ni kisngi. Dang hai ni kisngi ki ba ka perthei saudong ka raki. Ya ka jung along brio ka jung trai Jisu. Kabangi ong ka Christmas. Ngiyo i ke baja tang hang ni hapo ka state bajan jong i Assam. Ngiyo i ke baja shapo Kerala. Ngiyo i ke baja shapo Uttar Pradesh. Ngiyo i ke baja hapo Madhya Pradesh. Ngiyo i ko ki khun ke jo oblay ngiyo i. Ka ji shapan shitom jo ki khun ke jo oblay ki kasta. Ngiyo i. Pangila apan keli ni ke jingkeli. Try. Balay kum ni. Shanungin pay. Tengila apan skos iru ya ka jingit kristan chung. Kaya ka banja yang i. Kaya ka banja ki kun chung i. Lala mentaru kalong hadukat ni. Kaya ka banja ki kun chung i. Hatu danid. Hatu ngiyo i dan jikir men mo. Ya ka balang ka jo oblay. Hatung yo i dan jikir men mo ki khon ke jo oblay. Hatung yo i mo ka lawe ki pranai jo ka balang nang ni sakmat. Angay scam. Ha ka jing pet jong i ha ka do. Ya ki jing ja ki ba ja ka protei. Kaya ka ba ja ha Nigeria. Ka jing sha masaka jing sha penyap ki Pakistan. Hakaleng saudong. Try. Dan jikir men mo. Hatu dan jikir men ya ka balang. Yang iki bangay. Kata kawan baik ka jingkeli. Ka jing skos ir. Riku ki khun ka jo oblay singap. Naku apan polisi pi ka ktin ka jo oblay. Matthias kan riud kot kat pra. Matthias kan rir kat pra u Jisu ong kumnis nga buong halor uniu mau siang ngante ka balang jonga tigi kredop kadu jok kenom la ya ka ong haleluya oh jonga haleluya batlot ba aku mau ban bye bye haleluya. Jisu ong halor ni mo siang balong mo uhiu mo siang he is the rock. Wong ante ka balang jonga. Wong baki kerdop juga dujok kinum la ya ka. Kumno tingan ong haleluya habang iipat menta. Kisya pen sitom baik kilang saudong. Habang Jisu ang
bagi kerdop juga dujok kinum layaka. Jisu haba Ukraine gi kerdop. Ukraine ya kata ka sekretariat. Ya ka head office. Ya ka headquarter. Jong ka dujok. Ni pulih ni ka ketiga job boleh kantam ke kitab kabarim. Habis Ukraine ya ka headquarter berabor ki ong ka kerdop. Haba kitu ki elders kin ya kendu ban ya rai ya kanu ke jirai ki bahe nagam ta ka tu ka nongba jong ki juong barabor ngin ya shem hakerdop. We will meet at the gate. Haba Jisu ong ki kerdop jaga dujok ka bamud ka headquarter jaga dujok kanum la ya ke banyele persya ka balang ka jong blay. Balai pisu peksa yang aku ni. Kuki kon job lay. Ka headquarter ka joga dujok. Kanum la ban yang banyele persya ka balang ka job lay. Ka headquarter ka jong setan. Kanum la ban yang persya ya ka balang ka job lay. Itu boleh mentajak di cap pensitom bengki kesan lain saudong. Kadau kalau nama kajing siap tiing. Ya ka bor juga balang ka jong trajisu. Bikin mau ka por ka jong uparu. Bikin mau ka por jong uparu. Mau lah siap tiing pelat ya kajing roy jigi kun Israel. Den waktu tada wong peniap no ki kun senrang. Nang tadau sebai segitu gaji siap pensitop gi kunsen balai nama gaji siap ting. Hikin mau hakik kitab ki kam ki apostle balai la pensitop ki apostle hak gi por. Ya ki bangit kadau kalong baki siap ting. Ya ka balang ka joblay. Mentaru mdei nama kanu guna kadau handai nama bagi siap ting. Kai ka banja. Maya ya kikastan lakhot na duka kitab je kikam ke apostle lakhot kinong penkelak Hong Kong ya ka pertei. I believe in the word of God. Ong bat nga hallelujah. Lada don ka way pat kabang idey ban don ka confidence ngidey ban don confidence hakani ka ktiin ka joblay. Wanung don confidence hakinu ginugi jingtho hilaban kala. Kimlaban tip ke egaba ki government kilaban le menta. Anytime laban kala. Hare kani kanum kala. Kaktin ga joble kanum kala. Nama kata daw Jisu ang bagi kedap ka dujok. Kinum la da lele banyele persya ya ka balang ka joble. Nama kata daw menta kibriu. Setan lang ba kibriu. Bila persya, reu Jisu ada ong, ikerdop juga dujok. Uklem ong reka kerdop, Jisu uklem ong ba ikerdop juga kita kini mulai le persya. Reu dah udah nyawek, udah specifically udah ong, ikerdop juga dujok. Ong banyak haleluya. Uklem ong, ikerdop juga nong sensar. Uklemang kekerdop juga percaya. Udah ong baik specifically kekerdop juga dujok. Kenumlah banyak percaya ka. Have faith in God. Have faith in the word of God. Kuki kun ke joblay, kuki kun joblay ngalong excited ngan puli kini kita kot negak tian joblay ngalong excited kay bau Joel wong hal nang baad kara pu prar kondai. Joel nang baad kara pu prar kondai singap hangan puli menganang ni. Kay bau blay wong lembau Joel nang tol pa wong tikan jahadin kata bangan te book yalau mensim halor kado baro. Netang kendiat. Halo kado baro bagi kun seram bagi kun kan te jong pi kenya tulpa kita men jong pi kenya post new ki samla jong pi kenya i ki tulpa karap kandai ba halo ki sekri senrang ba halo ki sekri kan te ngan te buk yo men sim ha
kata kesengi kuki kun ke jo blay wanum interpret bakalai ke Bible wanum ong baikan ni lada pendep akasi Pentecost katu kalong tang ibarat ban penpau syangi baka basisha kan sawan nama hakasngi Pentecost haka kamra ka bahaneng kidontang kumba sispa arpaungut kandiat kido hanrei ke baka Bible ko ong ke bo bleu ong I will pour out my spirit upon all flesh halo ka do baro lara o presiden udan do un pediang yo jisu lara ki prime minister juga perthei hakata ka por ki doi ki de ki bri ki badan do kin samat ye jinga e jo trai ong ban nga hallelujah se dai manoru si siet bengi don ka do ka bab ko ong ublei wong ngante yo men sim jonga halo ka do baro ku ki kun jo blen ma ka ta dao ngi haban klan bengi mentah Namar ondala jak ta kapor hakabaka ta kapor kan wanja kabalang nga sabon kam hado kata banyarap ikita ke benang pediang yo trai Jesu manaji kayeki banyalam yeki bakin tip ikajing ai ke jo trai ong badnya hallelujah I'm excited kaya bau Habakuk uang ublay Ukraine lang bau Habakuk uang kumni Habakuk at katsaw ong nabay ka kandew an pendap daga jingtip ka buram utray kumbaki kitab lub ika kandew oh hallelujah shania ha ublay yo ka jinget ha ublay yo ka jinget ha ka ktiin ka bom jukala ka jo ublay ara ublay uang kumta bakanja kanja lada ublay Ukraine longgas ngi kan sange hang teh hasaun beneng kaja ega ba yo blay laban le iki ke baro kaktiin jo blay ko ong hakishiti ki Philippi ar kan dai sipo ka Bible ko ong bo baro ki khosi ken dem krup baro utli den plabo Jesu long utrai kiba ki beneng kiba khandeu ba chapo ka khandeu ka mut ki ksui ki krei baro kendem bat ken pla ya ka kateng ga jong Jesu pau long utrai nang ta ka buram ka jo blay ku ki long ba I jonga ku ki khon jo blay it will surely come to pass tanamar ba kam ja hakaya jongi lesi Shubul rekam jah kaya jongi tunginum let no kijing kularo blay. Rau Moses bato ke kitab Genesis shwang kajing kaya o Jesu yo I kajing kaya o Jesu len no pat. Nama tratan wal lesi rekam jah ka pojngi wat kuslai. Ya kajing jah kan sa jabe. Tabang aduai try akan jah ka pojngi. Ay nga niyo ega ba memen le hanika partay ko try. Singap ba ku ki kun jo blake e ba ktien jo blake ong. O Jesu ong kumniw ong ka beneng ba ka pakandaw kinday no. Henry ki ktien jo nga kinom no satya. Isaya san pusan katwe ka ong kumni kumta kan long kata ka ktien ka ba mino na kasintur jo nga ong utray kanaman pai sudah siya nga. Hanikan pendep ya kata ya kabanga singaw ba kan royru ha kaba ngalapha ya ka kuki kun jo blay tungin yo kajing syania ha ka ktiin ka jo blay nginyo kajing syania how blay jongi nginom arta tin ya ka ege ba blay lo kren bakan ja kanja bat kanja kuki kun jo blay kanum slam shu nang ni chakamat kanum slam shu Singap ke eba ka Bible ko singap ke eba bleu ong lingba uno sul paju mai ka ong kumni singap wong Henry hakis ngi gi bak haddu ndai ha ka pojo mai ka re ki ngi jungi Henry hakis ngi gi bak haddu
กันล่องใบอุลุมกับยิงอุตรายออนเป็นสแคมฮัลโหลกับคลีกิลุมบัดออนเป็นกันเตียวยกับคลีกิลุมริดบัดกิปัจบะกินยาตัวโนฮาอูบัดบุญกิจัดเป็นเรียวกินเล็กบัดกินองอาลีตีงินเล็กคิวเชาลุมอุตรายบัดฮักยิงจงอุเบลอุจักบตีออนฮิกายยังงี้นักกีฬาจงอูบัดเงินยายาให้กีอ่านจงอูนบานากาเซียนกันมีนกหุกุมบักตีนอุตรายนาเยรูซาเล็มกุกิคูนโจบเลยกันปอยเตกับปอดบักนี้กับเป็นชิตมเบงยังงี้ยากิคูนโจบเลยกันปอยกับปอดบักนี้กับยายสาวดงจงอีกับดันหังนี้หักตะกับปอดกินวันที่บันองนี่กว่าบันวันเจเซงบัดพีนี่กว่าบันวันเจเซงบัดพีนี่กว่าบันวันเจเซงบัดพีนี่กว่าบันทิพย์ยาวต้าอุจิสูจงพีฮิกายเสียงอีกับตีนกับโจบเลยกันจ้าสิคิริยาพระอาร์พูไลส์งับกับตีนกับโจบเลยกองคุมนี้สิคิริยาพระอาร์พูไลสกับเก็บกับตีนกับโจบเลยกองคุมนี้วงอุตรายกิปายHakita kisngi kanja basi pongut ki briu na kiktin baro ki jet briu kinya bad ken na krimiang ki jan jong tablong jiu ni long ki jiu bakan jaman sim kida ong nginya lej lengkat bat pi na bang yo sngo bo blay udon lem bat pi oh sngo la nga shong haja ka jo pingan yeng na shukingan ai tap ti chu trai Nung kata tung inumpet sigi AK belong negatif haga jim jungi inumpet sigi AK bang mi tenat haga jim jungi haring inumpet siku kular ke joble bau blay un pendep ya kita ki baro ki baula kular bakin long ko ki kun joble the same God who created the whole universe. Things that we can see and things that we cannot see. This is the same God who can create all of them. Is the same God whom we serve. Is the same God who is well able to perform whatever promises He has given to us. Uday ujublay, obatao ka bneng ba ka pertay. Bagi eke bangi la yo I bagi bangi mla banyo iru. Uday ujublay jong ka ktien ka jong u. Uday ujublay wan pendep iki jing kular baro ki ba ula kular. Ong ban nga hallelujah. Ong hallelujah. Ko ki khon ki joblay. Nama kata daw jagat baca longkat balong tungin long balong Abraham. Nginum pech ki eke bangi isaw dong jongi. In page show tao bala in page show blay maka tadaw haktu si be mirit idway ka hit ya ka do no jonga ong ka nek message man haban kren ki banget hakaleng sodong kam tam hakum ni gisngi bangin yo ya ka jinget how blay choban kut le sif laban kli nga ni ka jingkli Laban keli dengan agak jingkeli, apostle. Pitrai ublay you mentah. Pitrai kay bo ublay mentah. Jubab kalong. Hapadeng ke jimbun kam ke bo bun kam. Kawe ke bo ublay ule kalong. Upay ila ka jong kaktiin jong uban pendep ya ka. Snap kay ka ba ublay wong lang ba Jeremiah lanong manang kon khot khat ar wong kumni wong for I am watching over my word that my word is to be fulfilled. Nawa pej ka ktien junga ban pendep ya ka.
Kaktin ka jo blay ka ban ka ang David uang. Forever, O Lord, your word is established in heaven. Juno matry la panas kemi kaktin jeme happening. Kani ka kamdi kani ka Bible jonga. Hanik baro kaktin la to hang ni. Kidon hakmat ublay. Ba ublay utip biang. Ki ki panang haban pendep. Ki belada pendep. Ba kini baro ki bangla pulimentan. Kiba bungun kidang day ban pendep. Ban waktu dau blay uong. Yau Jeremiah uong. Ngapek ban ngap ban pendep ya kaktin jonga. It's going to happen. It's going to happen. Kuki kun ke jo blay. Nama kata dau ngata kuae bangi ki kun jo blay. Kam tam hakum kini ki por ke ba long kum ni menta. In yo ya ka jinget jo blay. Bangin yo ka jinget hagaktin oblay. Hallelujah. Nan puli kat du ya ka dekot ka ba arpaway naka gosp naka shiti Rome. Hagin bo Abraham. Habaw la singaws kemru bakat ka ba oblay ulala kular udon ka bor ya ka ban pendep. Tungin yo ka jing singaws kem ha oblay. Bakat ba udon ka bor ban pendep. Ya baro ki bau la ai singi bau kular ban pendep. Ublay unum keren kai. Ngitingi keren kai. Ublay unum keren kai. God will never give to us His word or His promise. He does not intend to fulfill. Ublay unum ai kiktian singi. Kabau klemut ban pendep. Baru blay unum airu kijing kular singi ikiba umla ban pendep. Whatever He has spoken, He is well able to do, and He will fulfill. We will see that. Chanu kabalangkan poi siya jaka kawakadeban poi. Kibangay kindon hakataka jaka bakin yo iya kaburam ka jo utrahay Jesu. Ong ban nga hallelujah. Namakata daw nga terang ingi kikon jo blay. Ada orang ki banget ju, buat hari ni kisngi bela dep, ngai ngu yo blame tau snem, how nu snem ahajar afusan, kajing tur jonga keleng sodong, along palat, apa orang dah wik ketien palat. La sulit nawe sewe nawe, kadau kalong banga kuat, ban pen klain kloy ka balang, namar ba. The greatest outpouring of the Holy Spirit, the greatest revival is about to come. Nama kata kadau. Haban pengklainnya ka balang. Haban pengklainnya ka balang. Put the church in order. Ban lapoi ka por. Numdan kawir ko mensiam ka ban shu ways no. Ai baro nginyo ke jing kai ni ka tin jo ble. Long klain ho try. Pin su i ke bo ble un le. Inya yeng ji ka shong mi jong. Amen. Amen. Hallelujah. Teens, what kelet? Penkan mau yang penkan mau pastor Dani bagi noi lam. Hanus ne manwan ngendon ka teen scam. Long ready. Amen. Bagi kon jo oblay. Ngen long ready. Oblay pastor Dani mene la benaru ya ka jelum na kamtaka man ka tayo ba ar jo banai ba tayo balai jo banai na kamtaka ar hajar rupra. Baling ile ikan ni kadau kalong habang ngiwan jeseng nyai be pok kapla jong jing ai ngu hak itu kisngi banda poi itu kisngi ninum ong shu yepi sei kata yarap kata ngidon kam kata kabamut menta man ubenai be pila shu ai be da poi itu kapor ngi scam kan palat ya ke jindon kam ong ban nga haleluya dan mak tadau Kenang menumpen ban kia lo jongi. Umong ipi nakaleng selong ki banget kenewan. Dan nama kata daw, piko apan ai si pawajar, piko apan ai silak, man ubenai ni piko apan ai arlak man ubenai. Amin. Ai baik, nadu kini ki tayo ban wan kini ki benai ban wan arsnem tam ngidot menta. Ai baik, man kateo ba ar, ba kateo balai, hagaji aingu kadai baik nak menta. Kani purpose ke benar khamat ban rakhi ke jing dap life sans nem
jangka balang banda poi itu kisngi kemong ipi ngin num ban kiasu ipi menong ngin hab ya sei gata kan rei la det sei lupa ba kanum kata ipi blen kur ipi amen kopa ai ngu amen nakam ta kristin ba ma ai shingi ya rab yangi try ablay chung ahoy bun sin hak jing long jung iki brio ka do ni atsatin bun sin ni khnyum bun sin ni ear bun sin ni shepti habing yo i ke ba ja ko try ke ba ngai ke ba ja ka balang ka chome hak leng so dong re try ya rab yangi bangin yo ka jinget hame nginyo ka jinget hame ko try nginyo ka jinget hak ka tin chome ba me lo ublay ubala ban pendep ya kata ka ba me la kren men pendep ko try nginyo i ba ka burom jeme kan da tap lup da shisha ka pathai baro ka we ba nginyo i shisha ko try ba baro thali ba baro thayun pla baro ki cause you can dem hakmat ka teng u jisu nginyo i ka burom jeme ko try nginyo i ba baro kin khot ka pa ka teng jeme ba kinyo im na waktu dah aku try ngedwai men pen klan yang iki bangai benda poi kita kapor try habaki beriu kenya wan ai ka boring i bangai nak banyak rap iki banam don ka wedu ka mesiem ka ban shulong jano andai try ba baro ko tra blek kenyo mad ya ka jingai e ka chongme try kan rap i rap yang i ko pa ngedwai pen klan yang i ya rap yang ingin im ka im ko pen kre ba ka im ka ba ku ya khamat jome bangin long kita ki kiu ki ba ku ha ba men yo ban penan kam yang i ko try agini ki sngi ki benang wan ru ni ai ka brom sheme ka jingu sheme ai ba ka jinga e ka me try jisu ka jing i u ble ka just lok me se ma ku kine kin long bat kini ki kun ki jeme ki don hang ni bat baro ki snap ka tin jome baro ki ba i jeme ki don ka leng ka perthei man la ka sngi ba shabom chukut amen hallelujah.